Ni kono syam ai kulai pi barok ki parlok perjor kula kloi ban yarab ya ni kelong kemi. Ngam deklet ban ai kulai ya try kan rat ubala play ka lenti nam ta kan ni ka lok kemi bakan yo biang sa isin ya ka jingkemen. Nak leng jonga nga kwap ni tu pi bangam la ban poi ya pisa hakti jong ni kelong kemi. Hindrai la shu IT no ai ba pali ba in le ibn kam namar ba nga sa jengai. Nak leng jonga ru nga ai kulai ya ki parlok baro bakin yo ya kamet kaphat poi bakya pada pi ru ba pali ya jing fresh tom jong pi blai kut ku ya pi te ngai ba pin pet hadu ka bakut jong ni video namar ba nak leng ju ba pali lai khulai kerpang ya pi baro khulai An pau ya ka sing ya blai tra trat melat ku ka do nama ya ka ne ka nong him ha ka ka por bat sa chi sien ro nam la nam da pan pau da ka man sim jo ka jin e ba ka man sim jo ka jin saurit sa pi ki pai ba ki bala knoi ban yarap dan sam nam na ka banta jong kane kanong him ka baduk ba ba kaduk blai unter hu ya pi ki pai ba pinong la ya ka ban nam trei halat ni jong ki kam pi jong pi la ai ta jong blai tet bok yang ya pi ki riu pai ba ki bala don kata ka man sim ban yes no silang at duk usuk ukon swat urang ni ucupi na ka por ngam kham swano ngam baya ka ka pisa aba na pi ki pai ba hi ba pi na ya share ba pi na ya no silang na ka banta jong ini kong nang ma ini kong inyo ya ka ban thi miao khao you ba ta you what na ji a jong pi inong ibarit andrei ni nyem thau ya kata ka barit nyem thau ya kata ka ba he andrei blai hi utip na ne nyek noi ya ka pan priang ya ka ka ba pi la ya no ti lang ha ka na po ta la nyau no ya ka ne pisa nang ba kin yo pai ba ka ne ka pisa ka ba ma pi hi pi la ai ba pi hi pi la share ha ka na po na ka banta jo ka ne ka ro nyim ngam rak tang ka ta andre nyan nyau ya ka no ka don we a lai sang san andre wajar pai ba pai ne ka pisa ma pi la share ha ka ne ka ro nyim kublai sibun kublai si hajar